MLS Cup Final apeng ka Los Angeles Football Club Persia ya ka Philadelphia Union. Agni jingre kai Gareth Bale layo ban Thep ya ka gol ka ba Kongsan tam naga banta ka Los Angeles Football Club. Wat lada layo ban mi madan tang Haka extra time. Kanai ka final ka ba shongshit ba Haka ba ka Philadelphia Union ka tam tang lai persen ka position. Haka bakalayo san peulai persen ka position kat bakal Los Angeles Football Club kayo sau peu persen ka position. Ka Los Angeles ka pendon kam da ka formation ka ba sau lai kat baka Philadelphia Union ka pendon kam da ka formation ka ba sau ar. Aba pai shakane ka jingle kai final ka Los Angeles kalayo ban ki jar nengkong haka minit ka ba ar peu pra lengba u Acosta. Aduk bakut ka kelas Thep ka Los Angeles katam ya ka Philadelphia dai way lanot dah ka kelamit kata ka minit ka basan peu khandai ka Philadelphia kaliyo ban siu kuliang ya ka shigol jong ka Los Angeles lengba u gasdak bat ya ka bol penbu dau Martinez ha ka minit ka ba pra peu lai ka Los Angeles kaliyo biang ban Thep ya ka gol ka ba ar ka jong ka lengba u Murillo bat ya ka bol penbu dau Willa Henry tang hadin ar minit ka Philadelphia kalala ban pentai kala ya ka gol jong ka Los Angeles lengba u Elliot bat ya ka bol penbu da Wagner hadu bakut ka kendai pe minit baro ar teligi tim kiyo mar ar goals hadin ka kendai pe minit kinong penya kila pendon kam ya ka extra time ka ba lai pe minit ban rai mano ban job pat mano ban rem bat dei ha ka minit ka ba kendai pe nyau u Gareth Bale la yo ban mi manan ha ka ba la pensiong no ya Willa Bat shwa ban kut ka extra time kata ka minit ka bashi spa arpeu plus sau ka Philadelphia ka layo ban Thep ya ka gol pentam lengba u Elliot lengba ka ni ka gol ka Philadelphia ka la pensyong shit ya ginong Christian ki jongka bat day hadin sau minit kata ka minit ka bashi spa arpeu plus pra lengba u Gareth Bale ka Los Angeles ka layo ban Thep ya ka gol pen ya khat ki jongka ya ka Philadelphia bat ya ka bol la penbu dau Palacios adu bakut ka extra time Baro artli kitim kila ya khai da marlai gol. Hadin ka extra time kinong peniat kila pendon kam ya ka penalty shoot ban rai mano ban job bat mano ban rem. Ha ka penalty shoot out lai ngot ki player jong ka Los Angeles kila la ban penrong na ki sau ngot ki bala shoot kat ba ka Philadelphia ki klem la ban penrong na ki lai ngot kinong shoot. Habakut kani ka jingle kai ka Los Angeles kala job leng ba ka penalty da lai la kanot Persia ya ka Philadelphia bat kani ka sin ka baningkong na ka benta ka Los Angeles bakan yo ra ya ka MLS Cup